Ha ka jingjia twa khyndew kaba sngewsynei bha ha Dangar, ka kmie ryngkat bad saw ngut ki khun ki la duh ei ïa la ka jingim, kynthup ïa u khunlung uba dang 6 bnai. Ha kane ka jingjia, wat la u kpa u la lait im, pynban u don mynta ha ka jingshitom kaba kham jur. Kitei kiba la khlad ki kynthup ïa ka kmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong K Langpen, 32 snem ka rta, katba saw ngut ki khun kiba la khlad ki kynthup ïa ka heprit ba dang 12 snem, iwei ba dang 5 snem, iwei ba dang 3 snem, bad u khunlung ba dang 6 bnai. Katkum ka jingïathuh da u BDO ka Mawsynram, Bah P Mukhim, u kpa ba la tip kyrteng kum u Shanborlang Marak, mynta u don hapdeng ka jingshah sumar. Ha ka jingjia, ha Bekora bad Boro Ryngku pat kiba la khlad ki dei ki khun, katba ki kmie ki kpa ki lait im. Ka jingjia hapoh Dangar ka long kumne ma. Mynne mynstep nga la ïoh ka phone na SI jong ka Mawsynram. U la pyntip sha nga, u ong ba ka don ka landslide hapoh Dangar, ha ka shnong Dangar. Te ha kata ka landslide, hapoh kata ka ïing ki don san ngut ki briew. Te ïa uta uwei u trai u dei u kpa, uta u Shanlang Marak, Shanborlang Marak. Te ki la ïoh ban pyllait. Katba kita ki san ngut pat, nga sngewsih ban pyntip sha phi ba ki la khlad. Nga la ïoh ka confirmation na ki police mynta mynta hi, ki ong ïa nga ba ki la khlad kita ki san ngut. Te ka jingjia pat ha Boro Ryngku, ka don ka landslide hi, ka la rat ïa kawei ka ïing. Ki ïing kim dei ki ïing paka, ki dei kito ki ïing ba shu tap, ki dei ki kacha house. Te ïa kito kita pat ar ngut kmie bad kpa ki la mynsaw, katba ki khun pat ki la khlad. Te kawei pat ha Boro Ryngku, ïa ka kyrteng tang ngam pat ïoh ban ai ha phi, namar ba ngim pat ïoh ïa ka kyrteng, tang ba ka confirm report ka dei ba la khlad uwei, dei ba 14 snem ka rta, dei u shynrang hi. Te jingjia ha Kynmynsaw? Ha Kynmynsaw pat, katkum ka report ba phone OC nga mynta, u ong ba ki don ki briew san ngut, katba lai ngut ki la ïoh ban pyllait im ïa ki, ki dei ki khun, ïa kmie kpa pat ki dang shah tap hapoh ka khyndew, ki dang don sah haduh mynta ruh. Te ïa kita ngam pat nud ban ong ba lada ki dang biang ne ki la jia kaei kaei ba sngewsih ruh, ngam pat nud ban ong ei ei halor kata. Te la don em ba kynhun jong kine ki SRDF ban wan ïarap haba dei kine ki lanot? Ha ka first hour ki police na Mawsynram, na Dangar, ki BSF, pat ki shnong, pat ki staff jong nga ruh kiba don nangne, ki la ïa don lang ha kata ka jingjia hapoh Dangar. Katba ha Kynmynsaw pat, te OC nangne napoh Mawsynram bad ki gram sevak jong nga ki la ïa hiar shato. Te poi hangtei kim lah shuh ban ïaid namar ba ka don ka landslide, te ki la sah kut noh ha shiteng lynti. Tang ba ki la phah pat ïa ki briew jong ki da ka, ki la leit da ka kjat. Te mynta ki police ki don arngut hapoh Kynmynsaw bad GS jong nga. Ka mut kane ka dei ka latest? Kane ka dei ka latest. Leit shitom, i u la phone ïa nga, u la phone ïa nga tang shi tang mynta. U ong ba na ka liang, na ka side ban leit sha Dangar ki la ïoh ban phah ïa ki JCB. Katba na kine ki liang jong ka Hatmudon pat ki dang ïaleh ban ïoh JCB namar ba ngi kham duna JCB shane. Te mynta ki la wad, nga dang shu ïoh jingtip mynta ba ki la ïoh ki JCB, ki la phah JCB ban clear ïa kita ki. Pat la ban ïoh tang ba dang step ka jia namar ba nga dang step nga la ïoh ïa ka jingtip, ki la phone ïa nga, te nga la wan noh bud shane. Te nga la arrange kiei kiei ki jingdonkam, te ki SDRF bad ki fire brigade, no, ka fire brigade ki wan napoh Mawkyrwat, SDRF ki la wan na Shillong. Te mynta kim pat lah ban hiar sha kitei ki jaka namar ba ki don ka landslide, te nga dang ap, nga dang ong ïa ki ba kin ap ïa ka order haduh ban kin da lait ki surok, la clear ïa ki surok kaba hiew, kaba twah, ngin sa phah ïa ki ba kin leit sha kita ki area. Te na ka liang ka